Ki khubor kiba bniah. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la ong ba ka India ka don ïa ka jingbun paid, ka synshar paidbah bad bun jait ki jaitbynriew bad kine ki lai bynta ki lah ban pynurlong ïa ki jingphohsniew jong ka ri. U la ong ïa kane ha ka jingkren jong u na Red Fort ha ka jingrakhe ka sngi ïoh laitluid ka ri ba 77 ha ka 15 tarik u Nailar 2023. U Modi u la ong ba ka India ha une u snem banyngkong jong ka Amrit Kal kan ïoh lad ban ai nam ïa ki jingim bad jingtrei sha ka jingpynwandur ïa kine ki 1000 snem ban wan. Shuh shuh u la ong ba ka jingkiew jong ka India bad ka roi ka par ka la nang ai bor ïa ka ri ban ïaryngkat bor lang bad kiwei pat ki ri ha ka pyrthei. U Myntri Rangbah Duh u la ong ruh ba ka ri ka ïeng lang bad ka jylla Manipur. U la pynsngew ba ka suk ka saiñ ka la sdang ban wan phai biang sha kane ka thaiñ da kaba ong ba ka lynti ban pynduh ïa ki jingïakulmar ka long lyngba ka suk ka saiñ. हमें इन तीन बुराइयों के खिलाफ पूरे सामर्थ्य के साथ लड़ना है। भ्रष्टाचार, परिवारवाद, तुष्टीकरण, ये चुनौतियां हमारे, ये ऐसी चीजें पनपी हैं जो हमारे देश के लोगों का जो आकांक्षा है, उसका दमन करती है। हमारे देश के कुछ लोगों के पास जो छोटा मोटा सामर्थ्य है, उसका शोषण करती है। ये ऐसी चीजें हैं जो हमारे लोगों की आशा आकांक्षाओं को सवालिया निशान में गाड़ देती हैं।